Nakaling ki jaka jong ki shnong ki thau ba ki district beper jong ka jilla hapo ka jingyalam ka Hill Farmers Union ha ka arpo pratrik rampang arajar arpasal kila themu banwan ye kendo iki bor ba penia jong ka mikofet namar ka jinghiar dor jong ki marrep kham tamu sensar habayo banya kren ba kinong rep kila penpau ka jing sngo khia ka bajur namar ka jinghiar dor palat sensar ban ye nujor pat kisnem baladep Daka boong bagi senyam beladep kidang ye yok nong henry mentau senyam pat kendiat ru kamdon kajing yok nong ye kinong rep. Watla kila sumar bat treshi tom na kebentau mar rep jongki henry ke kam rep jongki pat kapoi show pot kajing du nong lakumba kibret kaspa. Nakaliang kinong yalam kiniga kenhun HFU bak commander uloong bakajing tak dor usensar kadai kadau namar kajing le bat kenyot ben kinong kayi. Ula keno bakabut kadon bet kajing set yakimar bat kan sepelat hadin banyok penkiudor. Ki bayawan hang nem ta ki dei hi kinong rep pi kum kinong rep ni don kam ya ka kenhun tengiwan hagane ka sngi ka gerteng jong ka Hill Farmer Union te ngasukwa ban pensyai ba ngihi ka Hill Farmer Union ngim dei re bangiwan tang nam tagid khot jong ka Hill Farmer Union dei kemut nam tabar khoi kinong rep sensar bat na men taki wi kuwi ki marep ki badan haga jela te men taka sngi ki nong rep na ki thain mau senram nang tani ki nabhoi nang tabat kuwi ki jeka kila pentip yangi bakin ba ki kwa ban wan jingo hang ne hapo mekofet ka badi ka kat khayiba jong kinong rep te rengkat ban ngi laywan men taka sngi te pilayo ban sakhi hi ka dauhi kalong namar ba keni ke jinghiar dor jong ni usensar kala penyap nong shibun ya kinong rep pi kinong rep namar kinong rep jela kidon bun ki benta kidon ki ceka ki barep sensar dan ki ceka ki barep upan dan ki ceka ki barep ya u piskot so sabat kentar teter te kinong rep sensar ki badai ni ki than riwar bat ki wi ki ceka ki yo ban krishan school ki yo ban krishan ki kun ki lengba kani ke kamrep sensar ndai menta usnem kila donru kiba funingi ba wat tang ban ai ya ka baikot baislar kum yo shu namar ka jing hiardor jong uni usensar te nakleng jungi kum kaseng da ka jing sokhia ngilawan hang nem ta kasngi ban kli ke ka daw ka ba penlong ya ne usensar ba un hiardor no kane kane te ngisung thu ba kinong khai hi kidon ka bor ban control ya ban control ya ne usensar la kalong nong khai ha kane ka jaka jungi ha ka jela jungi bat la kalong ki nong khai ki bari shabar jokla ngi katkum ke jing ya thu jungi ki ong ba ubun umar tegi penhiardor te ka jingbun umar jongki ngimtip hakanut kom yo le ki stok shwa kin sa penkiudor hadin fi kane ka dikabut jongki te ngi ngimtip te nakatraw ngi la yakran bi hangne bangi ong phidi ban penkiu ba alis thang ban im kinong rap te re nakleng jongki menta ki kwa ban penpau ban pen iya kata ka jing hana bangi mla ban penkiudor te kawai kalat hi hoaj kumbalaya keren dai wei na ki paranong rap ngidon kam ya kata ka minimum support price ka minimum support price kadai ka kador hakaba kinong rap kimdai kin bandu nong la kan sa ni rejing shisha nak leng jung secretary ba alfa ni ladep yakran ba di minister tingi scam bala syai ka singi ngin sayo ban yakendu i ini yakran ba i hakbede ba kene ka jing hiar dor palat jung ni usensar bat kum ka seng hi ngilong ka jing sukya ni kentu ya kini ki nong khayi nang ni alis ba lakum no kimdai ban knyot dor pi ngiyo ka jing ujor ru ba ki penyang khnang ya kini ki kali ru kumba shimet armet hadin katu pada kin sayo ban knyot dor dangi kli kata ki ong em ngimle kumta maki kinom ong hira kata tabangi suthu ki wara dak kilai pujai kilai pu rukom dakum nu nalor bahiar dor nang bakin no nang yo ban susu ban knyot ya kador te andre nak leng jungi hi ngikwa bayaki hoat ngikwa ngidon kam yaki nong khai tang bakim dai ken bakin knyot dor ban pen du nong yo nong rap nalor ba pilaya su kijing batai kajing tray kalong ka ba shitom nalor kata pi kum kanuksa haba mentau sanpho dingka kador tang kabai leit phut kala syong dor lupa khasaningka te nang ta hadu kinda that pada ndala that utu na subu mentang yo sispa kilo hadin bala that lapoi no sekin ro pho san pho dingka lamar siteng ngamul bodong san pho kilo te kala wara ka jing du nong ngen ka bakrau te ngi kwa ba laknum no kinong khayiru kin suthu ya kata bar government ro kadi bersim kia balak no kadi penteri kam no ya ka minimum support price wi kani ka jing ki minimum support price kadi hakri india hi bro ka wai bat nagleng jungi kum kaseng hi ngiyang scam mdai tang yu sensaru ki wai ki maru ngi ban yo ya ka minimum support price kenang ba kinong rep kin beteng ye kam rep kam riang namar lada umdan syu unong rep tingin ya bam iu ngimiela ban ya bam pisa ngimiela ban bam ksiar ngimiela ban syabam dak petrol ngin haban bam ye ka bam te kinong rep kidi ban im bat ngajuong ye kene barabor ba ladahi kinong rep kidang hiar ka sorkar kamla ban kam bakan kiu bat nginumpoi hiru ya kata target
kabaka sorkar kabu ya kata ka 10 billion dollar lada kinong rep kijongi kidang hiar arsut dia ngangit scam bakane ka kubor kan lek sebaro ba kinong rep hi kidi butlum jong ka jelahi baro ka wei ka thai musram bat mentah ke sengi ngim ban se bangin wan ban ya kendo ne ha moyong ka jeka ba ki marwari ki thiet ya unde u sansar jong ka thai riwar ka jungi bat kumjo na ka state ka jungi ka daw ka long ba ka jiwan kendo jungi kum ki rangba jong ka thai jong ki nongrep jong ka area ka jungi bat kumjo ki ba na ki wei pat ki blok ka daw ka long ba ka jihar dor palat ka jong sansar namar mensim snem ni nang yo ya ka dor hadu cispa arpo cispa lai po te kanong isngau ba kala irap khendiat ya kinong rep jong ka than ka jungi ki bodon hagni ka state me khlia hi baro ka we hrei menta ka snem araja rapsau ndah bangila penme usansar ngila ya pelat ya ka dor ninang yo bandi ne ki sinong kumban yo pho tangka haksin ka baningkong hrei menta hagni ki sngipat kahiara hadu saupau hadu laipau ru bat idawan hangne uang sanpu ar te kalong ke ei ke bang isnguse kalong ke ei ke ba nisngau ba kata ka jingrep bat ka jingtai sistem jungi kampoi syu sano along kumba ni bread no e ka spa ka hajar jungi sya kata ka kharai ba kharaisan kumta hapdeng kata ke jing e ngele wanrung bani kendu ikini ki marori ki bathet sansar hangni teki kila ajimut yangi ba kabha bangini kren no bat ke government bat ba ban bu no da kata ka minimum super price lene kata ka dor ka ban sim ba kandon ka dor kanlong ka dor ka bobiang khnang ha ka ba unong rep salsar po jong ka state ka jungi ubarep u sansar un kham im lem kumta ladangi sya ban syuknyat kumni kalong ke ei ka bomla ban ajing im yo nong rep la ke sarkar ka panlaj ke babun ki mission na ke benta kinong rep hendrei hak bedai bat kinong rep sensar pat kalong ke ei basusi namar ba penyap yang ye ka dor bat se umdon kanu kamar khayi haba ka sarkar ke itu udai umar rep hendrei anda habla penpoi siyo kahiar palat ya kamar siteng i thiet khaw na yo lada mensim snem ninang yo khat praspa si poket ya u khawlai pedeng utu lada ngilek samenta pat ula khamki te katno kalong ka basutanat hendrai kinong rep sensar mensim snem minang la sispa arpau nidawan menta sasan pau kata kalong ke ei ka basusi bat hagni ke sengi kum kinong rep baro agwan na ka than jong ka state ka jungi ki bangi khmat na ki blok ko per ye sngo ba kane ka kam kade ka kam ye ka bangi ngin ye khi bat ngin ye kren da ka ba tenge e ka sarkar ba kan parkhat lem kumta ngi kinong rep ngi la syakta ha ka covid bakta e kamet ndrei bakta ye ka kpo namar ngimla syu ban kersan ye ka ya ki khon ki kti ya ka yeng ka sem leng ba jong kane ka dor ka jong sensar ditang kita kiten ki bangakwa ban